Hakajuk kebabun kisamla kimi na Jylla benetre syari nongwei. Henry donpat kiba kitu kisamla Rangbah wala kila im batre bun senam baha syari Phareng Henry kiwan pai no syaka Jylla Lajong banwan seng no la kejong kakam. Uni Rangbah udai ubak jansyai nong spung unong seng ya kejaka kawai dawai kabahe baha kabadon hamoyong rem ha kedong lumpelun. Utai Rangbah nolor bulayo jing tibet na ki hotel ki bapau nam hakari ula pulut poru bonsen baha syari Phareng ban pentibet ha kate kakam. Komta menta na kamen sem ban pelilat lang ya kisamla ula pelino la kejong kejaka balapan wandur itenat ban pelong ya ki kawai ya tho syongkurim kawai sengika ni kiwei kicing kawai. Tu menta nginya sengap markhmat ki eipat ki kam ki bau ni Rangbah udon banyak hu epi. Day bajan shine nong spung ba jongane ka company GNB trading de mentang ila don prasna running ang ni poshilong menta de ni kong isi ile catering outdoor catering bengi le ket sepakat ki brege untuk de wedding ne de birthday ne funerals ne kalba de ni le pe menta pat finally ila don ka private hall jong ni po moyong rim ani ha ka dong lumpulun ani kali ka hall ni open ya baro kamu kan ka birthday ru ka anniversary ru bachelor parties ru lere ka wedding ru te kat ka badan kam ni kijing dan kam jagi try ki nang khawai ke ni sha pe so ka wei ru long ba ni khang kali long ya ba duk ru ba ki spa um dei tang ki bro spa ya ka bam ru ni pen biang na dang shadong te ngai la di ngala try po hotel industry la da san snam te menta shani shlong adang don tang news nam pras nam menta ngreshir tang atre sha England sha London stay tapre ngatre hapo Oberoi Hotel dan Marriott Delhi Shimla Jaipur nga atre la slam hang ni mo kani hotel industry menta la don option nam kum sha bar ngatre sha Bilat sha London sha Scotland kharsan nam shite te beleng wan phai na shini par bele ga ngapar khada wan shini par kan bhai nga banyarap lemi ki wegi ikna jengin magi bon ki kena di lompat long the professional ma aki ni bon ki catering outdoor catering business ki bring tray tambah kitu pat long ta ki dang ki kena pa ban learn kan yang I'm very happy ban hikaya ki free of cost ekino ki bakwa ban nang start mo ma kam re ngam hikai mo ngam ong ban om dei ban nang kam nga ban ai patang ki hikai patang ki ya kata import lar exactly ban lek no tang balong ba mostly in lek kinja entertainment dan kam te kinja park ne bariane kibi kila wan picnic ne kila ban wan kai i rum le kata ngim khang re ni no ru te re ka jing khawai dawai te kaya bisi ro system hi la no tong na April dan ma April ji ti kin ju khawai ma re kata te le ki full time staff te ngida ni kumba san shpong part time te ki bon ba te menta ila apri hang ni tinga ko ban involve ki local nang ni ru kai ikna ba kinyo kam yo jam menta ila hire kum ba sa sang ki dan ta pas ki bala tai bar ngaru ila dan ta news nam pras nam na jonga ni dan entertainment khulung ki da kum bouncing castle e tapi ki trampoline ta ki swing ni tai to ka garden ngin sa shna ba ani shikman mar ba nang stang menta kan kham e ba ngim dan ka por
Maria kanir gina asna dan kasim potang san banai sposi istang ujun arho treke arjar pulai. Kani kalau kami kanya average nga shubu be average kador kaya namar balai ba menta ka pat hira menta tengam ong hira exactly kat no ka kalaban perna san span spa ka shong ka menu ki choose maki kan taringi shel mangi tarigi kwa live menu kwa seafood kan rem tada kwa simple menu ru mlele ka kam da rem ra te plus ka teng ki break in da one hangi kin da tho ban ni da shet ban ni kador ka ya ka hall ni la penduna kan kamat te menta ka hall ni shim be nyo pho jar she's ka function ka function tak mo ai ka jan ka tables ka ni ka takin line of decoration kan but I think when we tourism menta I think we ni ban promote bha ya ka security ru ko bai mamde ban long safe ki bawan ki bration is long mar first security de ban long ka bai ba no ki ban tieng te secondly de long hygiene food plus de ban break kim salia ban CPs ka dor barem mar for health and safety purpose mar kum shapar minimum food ban lai bai lai kai ram kai tang coffee ru la si ru pablo lai pound sau pound mo lai spa sau spa da picha chi ki brio san po tang ka coffee la da ka khoi kim ki bri kim yo pang ki di bet life is example ready made food fresh food example fi si spa san po tamba khoi bam bam num pi opang parenti singkem te kalong safe kay to rementa pe fi bam basan po tang batat prem to fi hablet mara hospital ka to kanong khai ki nong le nong wan kay plus ka long negativity pang ka impact ka state ji kay restaurant ngam kwara ban play na marka te pala denga si jaka mangi bon pa ki catering business outdoor catering ni hablet man ka for wedding sin si tai te ngam kwara ban play ka restaurant te hin ka resort ngi dan ka bai ka to ka sunshine farm and resort ang tinong lakit umrang te balimbang kato de ka family ti penya ti parajingi te hang tur ka busy ba por printer em to te kibri de ki kwa ki laban phone yangi na contact or hapo website online hang ni te ka hang ni ka lumpulan ka white hall gardens bangi khot hang ni mo te nga kwa ba ki break in one bed kin umde ban khuslai than ya ka door ne ya ka jaka ne kumni kam is open to all including the rich and the poor people namar bangla kita ka tar komba kin ki pai ba kin don lang kata ka right ken bom de ban otang nga brus pa ban khawai I khon ne ek ban ya tho na ma bangin kita ba ya paro khai ka dor kam long ba ka ba fix yila ban long to the minimum kai anything you have maintain ka standard in terms of food safety plus food quality you have maintain ka standard tara yung GNB trading 5-star service te plus long balay bang you have maintain ka food quality kana bangin yo ki return guest mentashi piwan wedding mapi nang ba mapi kiwan ki wigi bhai yang basam te kiwan ta ken tat mentangi bon ba ki regular customer jangi ki wan lang ba ki family hindring a social media menta dan plus them gimdan making it very busy system we do about 10 to 20 weddings every year te kata it's a lot of us long si banai are like lingi don be ngim ju sange ke te kata te ka bhai yangi tarong ni restricted ki staff ru ban tray in terms of time, uniform, cleanliness, food hygiene, and service you maintain ken. Te I could believe siap rokai hari juga por bang idan gini staff la tray ban ni mental adan si news na khas namo. Ini chef jengi muni kini sia sida ban tiban ken. Ni la tray ban ni last time news na khas namo lebih last time ken. Tengah semua kini sia baki friends and family. Tengim lahir ban dan barokai hari juga por. Te tong tai ka khobori ki pai ba ka long komne ken ki ben yarap iwe in terms of tourism te nang ni shikmar kham tam ba ki ka state jing me khale ka long very rich umde ban manga marwe namar ka economy jing state jing especially example kum ka Italy bar but ka Spain kini 40% jong GDP ka country ka ya da ka tourism industry te hangi ni la already we have so much minerals and natural resources they can even promote ya tourism lang baba employee ki use rather than ban pai klumar sini satai kan plus can even improve the environment kan ndai ban shi pom ding sini satai kan kana ba ki briur kin yo kam yo jam maka tourism business is one of the biggest industries second to the railway industry tala ki khana ji ki bon kam kimdan por kin ban chang sini so kana ka tar kam